ka bernihat kadai ka nongba ka baja khlitam ha ka purthai situlup kane ka jaka kadon hapo joko Rindia kadon hapo joko Jela Meghalaya kadon hapo joko Riboy district kadai markhap bat ka Jela Assam bat ya kane kadai katkum ka World Air Quality Report jongs nam arhajar husau hagi wei ko kisnam ka dei ka Delhi ka nongba ka baja khlitam ha ka purthai situlup hanrei mentapat kane kala poi hapo joko Jela Meghalaya berkata ka dei ka bernihat Badbaka Rindia ka day ka ri ka basan haga jingja khlia jo ka prathai katkum ka jingsim jingkhai husnam arhajar phusau barkala herno naga kerdan ka balai ha ka prathai husnam arhajar phulai bat mentai kala wanno haga kerdan ka basan south liki nongba ka jakhlia ka badan hapo jo ka ri Pakistan bat ka wi ka nongba ka badan hapo jong ka ri China kide ki nongba ka jabo tam haga prathai situlup dena ka daw ba ka Rindia kala herno khandiat kata kumah new person ei ka jingja khlia naga kerdan ka balai Haus nam arhajar pulai kala hirna syaka kerdan kebasan haus nam arhajar arhusau ki nongba ke jakletam ki badan hapo jonggur India katkum ka sorbe jus nam arhajar arhusau kalong ka bernihat ka Delhi ka Punjab Molnapur ka Faridabad ka Loni ka Gurugram ka Ganganagar ka Greater Noida ka Bhiwandi ka Muzaffarnagar ka Hanumagat bat ka Noida katkum ka report jong ka PM 2.5 Palat lai posan person ni ki nongba hapo juga India manla usnam kala kiu hadu kuma shi posha ai kabalong katkum ka jingbo jangka World Health Organization lani ka WHO ka jingbon jiki bru ka syong masa hapo juga nongba habernihat kalau ka khaput jong ka Jela Assam ber ka Jela Meghalaya ka Dainamar ka jingmi shibun palat ki jabo jaban lani ki tedam ki badan lingba joki kharkhana sainar bagi wiki wipat ki kharkhana ki badan hapo jong ka tei ka jaka bat kum juru ka nongba Delhi kabala jakhlia palat kal air kabala kta ya ka koch ka khya bat bu jingmaru ya ka jinglong jingman jo ka sunpenang khamtam ha ka portlang namar ka jingbon palat jo ka tedam jo ki kali bat kane omtang bagla kta ya ka koch ka khya hanrei kana bu jingmaru ya ka jinglong jingman jo ka saudong sokun hapo jong ka tei ka nongba ha Delhi namar bakini ki pui ki berit ki balong tang kumba R.san makran ai kin sarung se ki tor ki titsnam jo ki bru pat kan selam ye ki bru se ka jing place nam ka jing pang hat ba ka jing pang kansar namar kini ki jing mi tedam na ki kali ki tedam na ki karkhana bar ki wei pat ki jing khang ye ki jabo jaban ki baran saudong jong ka tei kanang ba kan sakta bha ye ka koi ki khya jong ka India Wei scientist rim juga WHO bat jong ka Health Ministry Advisor Somya Swaminathan Ulaong ba kani kala bu jingmalu pa ya ka kot ka khya jong India bat ba ka India ka don kam ban le ai ya kani ka benta namar ka long ka jingma ka khrau ya ka India lada kamla ban ai ya ka jinglong jingman hapo jong ka tei ka nongba hanrei hadu menta ka India kampat la ban le ai halor juga jinglong jingman ya ka jingjabo juga nongba ha Delhi ka bernihat ka dan hadu kuma lai pho khandai teli ai ki kharkhana kat hadu ba ka World Air Quality Report jong ka prathai kala lab ba ka PM 2.5 ba ka bernihat ka dan hadu kuma chispa arpo pra punyar microgram per cubic meter ka jingjabo jong ka moryang bat ka saudong sokun ka balabu jingma hadu kata ya ke jingem juki bru ka syong hapo jong ka tei ka nongba Kendiat tongnya pai bangun sengutu ya ka ai kata ka PM 2.5 ka PM 2.5 ka bamut particulate matter ka badon ya ka jingthau ka balong R.san micrometer lani ka jingrit ka chongka nuksa lada 10,000 micrometer kalong kumba 10 centimeter ai kumta ka bernihat ka dan hadu kumba chispa apu prapoin R microgram per cubic meter ka bamut ba lada 10 million microgram kalong kumba 10 gram ai kumtala da shispa arpu prapoin ar microgram per cubic meter kadon ka jabo hapo juga tenga nongba habernihat kaba modba lada 10 million microgram kalong 10 gram kaba mod lada shispa arpu prapoin ar microgram haman laka 10 cubic meter nuksa lada 10 cubic meter kadon kumba 1000 liter ai kumtala da khan shispa arpu prapoin ar micrometer man laka 10 cubic meter kada ka jingma ka baru kata ya ka kot ka khya jong ki bruk syong basa hapo jong ka tekarang ba hapo jong ka bernihat Shushu katkum ka jingsim jingkhain jong ka WHO lane World Health Organization bat ka AQI lane ka Air Quality Index ya ka koi ka khya jong ki bru ba kamde ban palat bat kamde ru banduna kabalong katkum ka jingtha jong ka WHO bat ka AQI kabalong kumde harum lada zero hadu khat ar ka PM 2.5 ka jingka jingkhya kadang long ka babit ka babiang lada khat lai hadu lai posan kadang long pedang
lada lai posan hadu san posan kamlong shu ka basngan kata ka jingka jingkhya hapo jongkata ga jaka parada san pho hunriu hadu chispa san pho ki brug we shong ha ka jaka kene ki brug ki bom don shu ya ka jingka ya ka jingkhya parada chispa san pho we hadu aras pa san pho ki brug we shong ha ka jaka kende ki brug we don hapdeng jo ka jingma ha ka kot ke khya parada aras pa san pho we sejrong kabamut ba ki brug kinomla shu ban em ha ka te ka jaka namar kamdon shu ka jingka jingkhya hapo jong ka te ka jaka kumtara ding shim ya ka jing tha jo ka WHO bar ka AQI standard let's say habangi phai ka jinglong jingman jong ka bruni hat ka don hapdeng jo ka jingma ka ba khraw ya ki brug ba shong ha ka te ka jaka namar ka don hadu kumba chispa arpo phra point r microgram per cubic meter kumta ka jingdon jo ki kharkhana ka phar hapo jong ka jala migalia let's say kan sakta ya ka koi ka kha jong ki nong song song hapo jo ka jala shisin ka sngi kumta ka spa ka ba kong san tam jong ubru ha ka purthai ka de ka jingka jingkhya kumta ngi don kam mat sumari ka jingka jingkhya ya ka saudong sokun bat kham tam ngina maila da lei ru am ya ki factory ni kharkhana ka phar ba kan don hapo jo ka jala migalia namar kan poi ka porba ka ne ka jingka jingkhya kan solong ka ba jinjar haru kata ya ka jala migalia hi baro ka wei kulish pun ta hadu bengendo ha ga wei pat ka video